Khubor ka Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ha Jehanabad jong ka jylla Bihar, kaba jngai tang kumba 50 kilometer eiei na nongbah Patna, la shna ïa ka surok kaba 100 klur tyngka, khlem da pynkhyllem uwei u tynrai dieng ruh, bad ki dieng ki ïeng hapdeng surok. Kane ka dei ka surok kaba jrong 7.48 kilometer. Ki bor pynïaid district ki la ïoh ïa ka skim kaba 100 klur tyngka ban shna pynheh ïa ka surok. Ki la leit pan jingbit na ka tnat forest ba kan ai jingbit ba kin pynkhyllem ïa ki dieng na ka bynta ban shna pynheh ïa kane ka surok, hynrei ka tnat forest kam ai jingbit bad ka la ong ba kan ai jingbit lada ki ai kylliang ïa ka da ka jaka kaba 14 hektar. Hynrei ki bor pynïaid district kim don jaka ban ai kylliang sha ka tnat forest bad ki hap ban shna kumne ïa ka surok bad kane ka buh jingma bha ïa ki nongleit nongwan. Ki riew paidbah ki la buh jingkylli ïa ki bor pynïaid district balei ki leh kumne. Ka long kumba ki riam pynban ïa ki paidbah sha ka jingïap. From the hills of the East, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.